Ar tylli ki kali, kawei ka Maruti car bad kawei pat ka kali ar shaka, ki la mad ïa ka jingïatyngkhuh ha surok bah National Highway haba la poi ha Sumer, Ri Bhoi District, kaba la wanrah ïa ka jingjulor. Kitei baroh ar ki kali la kynnoh ba ki dei kiba wan na ki bynta jong ka Lad Umsaw ban leit phai pat ban kiew sha ki bynta ka nongbah Shillong. Pynban haba ki dang phai na Sumer, ki la tyngkhuh kawei ïa kawei pat, bad katei ka Maruti car ka dei kaba don ïa u register number ML10C 6606, bad katei ka kali ar shaka ka dei kaba don ïa u register number AS01DM 4361. Katei ka jingjia tyngkhuh kitei ki kali ka la jia ha ka miet 25 tarik Rymphang 2023, ha ka por kumba 8:30, bad ym shym la don satia kano kano ka jingjia mynsaw lane ka jingjia ba sngewsih sha kiba shong ha baroh ar ki kali, watla ki la don ha ka jingjulor ha baroh ar tylli.